ke janmi ai ngo yu trai bang ayo ya ke de kabu bakala ya ka bangan ya ban sam chi phi na ka tien ka chong blai ngai phi ba yin ka sam ka chong phi don bleng ka met ka ba kai ka ba khia ngai phi ba yin ka sam ka chong phi la yo ma chi bon ki jingker khu leng ba ka chi kai ka tien ka chong blai but ngai scam trai nya lam phi ka mon ka len ti ka chong leng ba ka tien ka chong in the page but nga ka ni ko po na ka gospel of Marcus ka long ka ba khat wei khat san ade khat kin dai ngai ba ngi ru bleng pun shai la ni un ya lam yang un pin ken do yang ni klang mangi la ban kala ba mod ban gen pai sekalen ti ba kamon ka chong cho bangin pe ko ba khat sa kan dai ke ya bangi puli ke ka ko long ka khat wei ni e na jisu la mi da po Bethania le che po Jerusalem hakas ni Sunday ula rung Jerusalem kumursi ka ka ba ningkong hadu ka ba khat wei ba ondau la poi ha Jerusalem ka ba khat wei ula rung sepo ka temple ba ula khmi saudong ni ka temple but nama ba ula janmiet uli phai biang sepo Bethania kata ka dei ka bangi ha ka ka khat wei uli phai biang sepo Bethania ba ka sngi Monday ulawan phai pa sa Jerusalem badai ka sngi Monday ka ka khat do ka khat dai utrai ula kes ula tim yau tu ding dember bat ula pen khoi ya ka temple ba ka sngi Tuesday pan ka ka ba ar thau hado ka nong ka ba khat lai ka ba live video ki don ki lesson ki bang yo na ka ni ka jing tim yo ni ding dember bat kata ka jing hikai ka jong halo jong ulung olep Bahkan Friday ya ulah saat narfna pat kumta kasih Sunday kada kasih utrai ka utrai ken ula mepa. Banda lawan phai pat cek temple. Hakasi Monday wan phai bang seta. Uyo ya kiai kibam itana. Sikentien ang baik kibam itana. Uyo kata kibam itana akasih Sunday. Banda lawan be hagam Monday udan kan ni ka juga expectation bat i ke jo ana lawan ka sngi Monday ya kata ka bam itna bakom ta dai ha kan ka sngi ka bo try ulawan ya ka ban address ya kan ki issue ya kini ken ki bale bam dai ya ka yin ka jo ba shwa bangin poi seta ka ba pen kan mau ye fi ya ka gospel Matthews kal nong ka ba khat kra ka da khot ka ba arko ka bong kom ne da ne lai mut ni lum lang ka kerteng utrai udan hap deng chungi ka context ang ni ka de ka church discipline lekin ni ka de ka reality aba ki bangai ke lum lang da ne lai mut utrai udan hap deng chungi so first guess haki gathering ki chungi de mano de Chris udan hapdeng jeng udan hapdeng jeng kepalang ke jeng leng bau men sim ba khu jeng blai ka spiritual presence ke jeng Chris ka don bat ke balang ke jeng udan hapdeng jeng leng ba ka tien ke jeng upolu ong udan hapo uwei pangai wang hapo Chris na po jeng pi ke jingkermen ke boram Hebrew way lai kai thu yang ni Chris rule le usanshar ya ka balang ga jangu na ka khat ka jangu bakum ta ka kitab chi pen pau kal nong ga beding kong ga khat ga bed khat khat lai kai thu yang ni yang tu ba Jisu ya hapdeng kita kiding pen yang syara kita ki candlestick he walk among the candlestick bagi di candlestick kiding penyeng syarat ki represents ya ki balang ki jong kawai na ko khubor ka bangyot ani kalong ba Jesus is always here udon borbor hapdeng jong barbau try wan na ka balang CCRC ane ka balang da jompi ka jingkir li kalong ato utrai usngo tenat ane u appreciate uthapti ya ka ka ba ukhoi Join with me ini pai patna manta kada kho khat san hadu kada khot ka ba khat kanda the Lord of the temple will always confront
false worship. Kata kedai ke subjek ke janga un confront un yarthma persya ke jing syakri ke ba bakla. Dekau ke bakatsan hadu dekau ke kendai ke beja. Ondau lapoi po Jerusalem ke ba ke ong ula rung po ke temple ula syam badan ki bidi ki bithit po ke temple ki be exchange pisah po ke temple badan ru ki be ya ling ba ki bara ikata ki jing diang ki tiar ki be ya ling ba ke temple ki penengkam ke temple ground kom kalenti ya jongki ba ka khot ka bakhatsan ula pen kelon ye kita ki mi ula beno ye ki ba ka khot ka bakhat nyau kren ni kita kintin kita pen kenduk bai ka download ka jang wong ka ying ka jang ka ying jang ka jing duai ni pi la pen kala ya ka krem nong tu pe yo ba mangi ru ki nong sharai pe yo mangi ki bangai ni pen kala ya ka ying utrai komta yo bangi pen kala ni penlong ya ke ying utrai komta ini aja perang bangin ang kamsong tu shu balai bu jisu ukran komni ule komni ka khot ka khatsan ukran komni khot ka khnyo ya ban song tu ya ka description jang ka temple khnang mangin song tu ya ke bajang ni so ka point ka benengkong ini pe the description of the temple ini pe ya ka description jang ka temple ka temple kadan halor jong ulum sayon ka area ka jong ka kadan komba lai pusan eka tangka temple ground ni ka surrounding area ka temple kadan komba hadu sheja kalais ane hadu kalais pa feet leng ka jing he ka jong ka temple hi kadan komba katu kan ni kikut la buk nang ni kikut la design nang ni different codes na ka benta ka worship nganum kanlut yaki details dengan yaki code henry ngan shuan rai fi kena kong santali ka benengkong ka ka code jong ki gentle kabar ka ka code jong ki kente ka balai ka ka code jong ki Israel ka basau ka code jong ki priest ka basan ka code jong ka temple barhang ta dan ka jaka ka bakhuj bat ka jaka ka bakhuj bat ka bakhuj tam ka holy place ka jaka ka uling do urung malakasi man pandap ka service ka jumbu le ka holies of holies ka jaka ka uling urang ba lem do urung tang sisin kisnap bakati ka jingge di thi ta kal nong ka bakhasan na do ka khandai ka ja habo ka kut ka badengkong ka kut jong ki gentle kata ka dai ka bangin ken mau kaya ka bangan kan mau fiu de po ka pan kan mau pa pinam kla de ka jimot jong pi hakane ka por ong ki historian ba ka jingbun brio po Jerusalem kalong kumbado trapau hajar haka por jong ka nyam jong ka jinglain ka Passover feast ka great feast for Israel ka population ka kiu hadu kumba million Kibriu nak keleng-keleng kepercayaan kiwan sa Jerusalem ban yashim bantaha ka great feast kiwan ya ka ban mani yaw blay hakitu kisngi shibanta na ka Jewish worship ka kentup ya ka jingknya ya kimra bagi mra habban kaban meet ya kata ka standard ka jongki shua ba on penengkam ya ki na ka kata ka jingknya ki habban approve ya ki da ki lengdo nama badan kimrat ki badi po jo ke temple ki pilgrim ki wan sakani ka nong ba sa ke temple sa Jerusalem sa nong ba sa ke temple ba simpen ta kani ka great feast kim badan kam nakalyang jongki ban ra kimrat ki jongki nama laki raru kim kinam shimris nama yo ba ki priest ki approve kalong le no iyaki sakasuk yaki ban chuan ban chutiet ban penengkam dia merat mereka bentah kini ke great feast ke belong ke Passover feast. Te kom tah ka dekat ke bakatsan nang tu pin iba dan ki bam shimla ya ka ban thiet ya ki merat ki berem. Kum kilang rod kum blang kum masidap kum ta ki brief ki thiet ta ki inexpensive birds ki system ki bam darem dor. Bahkan kau bakatsan kita ki paro. Te kom ta
đâu thấu lắc beriu yawan đâu lak beriu hajar beriu yawan mundur pi đâu spa badu hajar ikimra rodadi haga dikasni ketika great feast. But unfortunately ki badan mentah ketika di thiet dai ki lingdo bat ki rangba lingdo iklet dia kekamram balabu ya ki yar nang te ki wan bada bon kam hake di ki thiet balong ru ki historian baki research baki scholar ki ong ba ki yayo no nakani ke jingati ki lingdo baki rang ba lingdo ki yono Shua bagan ya sap rang hakani ke jan mi ke bamanta au ka ban kan mau yu fi pastor were meant to guard God's holiness. Ki pastor labuk na ka balang banyada ya ka jing kentang ka jing khut ka jong oblai. Hoi wat ka yin ka bakentang ka jong otra. Hendak bersumsi ka long babun. Ki balaklet noi kata ki balik banya involve ki kam ki bamdai. Ki pastor bar kinonglam jaga balang kidaya ka ban syarai ya ki briu ki jongo play faithfully kimdei ban exploit naga benta ke jing mentoy jongki lingdo ke rang ba lingdo sadly ki dan beta ki long kum kita ki mediator ki middleman akan di jing dia thiet importantly ka bangi de menut interestingly ka bangi de menut ki yo nong ko ki nong sarai balang ko ki pastor tuan exploit ye ki breu ke jong pi nak pakai jing mentoy ke jong pi wa penengkam ye ke ministry nak pakai jing mentoy ke jong pi ke jing yo nong ke jong pi utrau tip ban besar ye ki nong sarai sang ke balang utip ban pendap ye ki dengan ke jong pi ka kamram ke jong a jong pi kalam pan besar ye ki banget faithfully. Ngin kan mau ya kata, ngin bat ya kata hakat jingmod kajongi. Ang ta syu hakat dekat ka bakat rew. Don ru kiba penengkam ya ka temple ground nak bentak ka jing don kam kajongi. Ban yat kum ka shortcut. Ban let jing let sata yat ling ba ka temple ra la kitiat pendap ki business ikam tu kita ka yat ling ba ka temple. Modor fi ka jing ya dir ki thiet ulak ubriu nang ta sa ke yat na ka temple ban pendap ki business ki jongki pi motor ka condition ja ka temple kalong kompno ka basong si kalong ba ki lingdo ba ki rang ba lingdo ba ki bri buat sani ada om baron de majority na ki i ba kani kamlele it's not a problem at all kalong necessary kamnile hendak nakal yang ke jong Chris udan ka problem ka bakrau udan ka problem ka bakrau bat misi i lamar bo i ka problem ka ka bo jisu ulle ha ka ka bakhasan ka riu misi pe ha ka ni ka janmet abat nga tu kum ta ka point ka ba ngin pe the conflict in the temple Ono one biang kasi Monday step one biang sa temple utip exactly ya ka bo sa siyam hapo sa ka temple ula i ka baja ka sni Sunday Ono one kasi Monday step we take kumba ula kmilinti ba kumta utry ula le ya kani Ono one siya ka yin ka jong uhi usyam baga yin ka jong u ka don ha ka chaos ka bakraw ula syam ni kita ki necessary step pan bed ya kani ka kenrum ya kani ka kenram bega de khot ka bakhasan hadu ka de khot ka bakhan riu lai tali ki ki bo try ule ula beno ya ki kita ka de ga baning kong ula beno kita ki bi de ye thi ka temple nang ta ka baat ula penkelon ni ki mi je ke nge pens bai nang ta
ban shimsha ya ne no ru ban rajing diang lingba ya ka temple kita gede ki lightly ki verbs ke bau jisu le ulabe ulapin kelad uklam sha kita gede ki bangi na khot ka ba khatsan hadu ka khot ka ba khat re pi para bangai be ma ka ni kam de ka sien ka bening kong ka bau jisu ule ka ni ula de ban le ka ba kum ka ni ka temple ha ka gospel you honest nong ka ba ka khot ka khanda ula persang ula reform ya ka temple ka sien ka benengkong hande kita ka reformation ka ba u kwa ban wan ra ka temple kam ship ne slam ba da wan ka sien ka ba ka gospel jo marcos long ka ba kharwai han ni bangi puri le ka sing ka jong blai u shem ba ka ju ka ja ha ka yin ka jo trai ba men tau trai u shem ni ki step u la be u la pinklon u la khang sha ki briu ban restore pat ya ka jaka jong ka jing mani ban restore pat ka jing kentang ka jong ka ba le ka jing long ka ba ken jaman sim jong ka yin ka jong u trai bat bai kata ha ke jingmot jong pi ha ke ne ke jame ke mamanta para bangai bi just by one look pasisen pe am I ba kane kamlong ka papakala after all kinong ye di kinong ye thi kinong ye pen pisa pen sbai ki pendep ki kamram ka jengki ka ki khot ka jing shikri na ka bentai kini ke buan jaka de great feast hele ke jingli ka bang kwa ban kli ka de por ka kata ka bakile bakala ka bahadu katni u jisu le an fa khatsan hadu ka khot ka bakhat what could be so wrong ti bale hadu katni bu jisu le ka de khot ka bakhat nhiều ka ai ya ka juba yang to ngan puli ka khot ka bakhat nhiều kong kum no hang ni wong kum ni hatom sim na tho baka yin jonga on khot ka yin jing duai ya ki briu baro an de pi ka krem nong tu pila penlong yaka kata ka ni kata balai bu jisu shim ya ki strong action ha ka ka khatsan hadu ka khot ka ba khan riu jisu kot you Isaiah sat riu nyau ban Jeremiah nyau khat wei ban hau Jeremiah nyau khat wei pi de puli ki bentai ka ba shadien wong kum ni ngayo ya ka ka baca utrai ang ni on wan ka tepolu yo ya ka ka baca bola ship ni kita ki necessary steps ban ben bet ya ka kenrum ta kenram pina puli kita jiman pau kitu ki message ki bau jisu pa lang ba u honest kita ki balang ong no ngatip ya ka kam ka jong pa ong pi don away u guess u bam jumis ke jing shakri gathering de chris bertiplot ya ke barok ki baja hapo ke jing shakri ki jong kayin ka jonga u declare dong kayin ka jong u play la design na ka benta ban devote na ka ban money you play de menta pila pen kalaya ka kram nang tu ka marketplace ka business place haka jutang ka barim haka khonakel nyau lanong ala lep bantai ka temple ka benengkong u ka buram ka jong ka dap ka temple bo bleu kular ong anyo sngow ka jing duai je ki briu ki bawan ba ka temple ban duai ban kerpat ong anyo sngow ka jing duai ka jong ki ne menta kam simlong su ka ying ka jong tra kalong man center kalong ka marketplace ka de ka business ground bo jisu ula bitar yau panpa namari ka jing tmu jong ka yeng utrai labu jeli da ka ka bam skotanan namari ka jing tmu jong ka yeng utrai labu jeli da ka ka bam skotanan mundur fi ka jing sawa daulak ubriu daulak umrat ka jing di ka jing perta ni tepi ka fish market ka bakhra duai rom su thau shu berwai rom su thau shu len nyar su lempat su ken kiu su ken kau ke kios ke bakhra hadu bam su thau shu banyak puson ya ki ke jong blek kam rung shu ke jum ka kios ke bakhra ke ni kala pen bitar ken iyau ta ni kala pen bitar ken iyau tra ula kren li ke dikintien wong kumno tabem tip
baka ying ya jangan ka di ying ka jing dewai le phi pila pen kelai ya ka krem nong tu hadu kata Jisu Ukraine ye kini Gibril ka don kata ka ke mutrai itnat ye ke bejah ka de tempat wakam tahu la kren ni ke kinti haka jing shisha ka ying ka jonga ka de ke ying ka jing dewai le phi kum kinong tu hapo karyam jong ka jingle baru play kabaken zaman si pila pen kelaya ka krem nong tu uji sui ke bagi di lendok ke rembang dok ke leh ni kila charge bam day kini kinong mane wan ciketem kadar kila long guilty haga bedai pat kata ke extortion la long geleng dok ke rembang dok bagi tak shim bentang tah balong nalor kini ki ibro kileng ba leng do ba kilong ying long sem ki jongki la siu da ka percentage na ka e ka ba ki yo da ka ta ka jingi di ka jingi thiet ka de ka ta ka big money racket haka ba ki badok kila kalalong ka jing bam jongki kala kalalong ke ka krem jongki nong tu ang utrai jisu ba kani kala pen susi u ba ula bitar ye ka e ka ba oi hoi ula bitar ye ke ai kaba la yoi so kariel issue hang ni kam de chapang ka jinge di ka jinge thi bun ba ki preach against buying and selling one feel lakin chu de be akarokom ka bade bandi kam de ka bakal handre kialong guilty ye ka haga bade ba ka jing charge grossly ye ki break badok nagam tak jing mentoy kala kalong ke business ground jong no re jong no so the problem hang ni kam de ke selling and buying alakinya sell pa dia buy siapa to ke temple ro it's not a problem ni ke jah po ke temple baga jah ke rukom ke pamde so ke real issue ni ke de ke dono kila du ki lingdo bagi rangbal do bagi bri be ship benta pa ka tempa kila du no ya baro ka respect na ka benta ke jingken tang jong ke yin ke jong tra kila treat ye ke yin o tra ko ma treat ye wei pat yin akan ni ke pathe kata ka ni ka problem hangi ko ki para bangi kata ka ni ka problem kila du no ye ka respect ke reverence ke jingken tang jong ka yin ka jong utra Chris un reform ye kabalang ga jengul deng baka ketien ga jong un wenglut ye ga no ka practices ka mampendan borom yo i nama ka dau jisu ongan te ye ka balang baka kardok je ka dujok kamla benyele sya ya ka don ke jing syakri ke bamlong bebekel sya ki bada dishonor you play ki practices apo je ki kem dan apo je ka bible ne wan la kata ki pentrikam ye kita ka khios ke bakrau ke jing syakri ke jong ki kamlong syuko kum ka ketien jong play la tuan ra ye ke jing syakri na syabar ke bible wan fi pen i du kim priang setia ye ka ketien ke jong try ne try la ka jong ka balang on reform un remove ya ka way pa ka practice ka mampenan borom yo de mal kadao para bangai bi jonga haboi I ka bakom kani utrai la shim ka ta necessary step pan pen number ba every aspect of our worship should be shaped by the scripture ka way pa ka benta jong ka jingmani jong I hapan pen penyat da ka tin ka jong le umde da ka ta ka personal preference nakaliang jagi bawan ke so convenient benle kum ni nakaliang jo kita ki bape ke temple ke so convenient benle kum ni hadok ki pen kalai ka tmu jo ka yin ka jong tra singap bai ngap para bangai every aspect of our worship should be shaped by scriptures not by personal preference dongin pe pa nakaktin ka jong oblay ya ke ka ba gile a ke jing shakri ke jong kay ga bangi I hagapon jisuru gi iya kini kisngi habaki nongelap ki pen nang kam bakala ka tien ka jongoble habaki nongelap
ki pendangkam bakala ya ka tien ka jong oblay ki ino ya ka jisha in favor of men, in favor of men. Ki sien mengila duno ya ka jing ting borom yu blay hakabang la ting yu briu ban yu blay in dulot ya ka reverence ka jing ting borom yu tra. Kini kila duno ka bakum kata in favor of someone, in favor of men. Hado bakim ie ya u, kim adore you, kim respect you, kim ra ya u ha ka donut ka jo kita mar bakila dulot ya kita ki eki baro der wada kam ya ki bakin wan ra ya ki bakum kini ki practices ha ka yin ka jangotra. Ki ju ngong ki ja kini ki singi habaki balang ki ino ikajisha in favor of men. Habaki balang ki priang iya kira kom money kira kom tem kira kom put ki belong ki bakin jado ki belong ki bakin japerthe. Habaki ka sound explanation ya ka tien ka jong oblay kim don shu ha ki singi wa ki brio kim shu kom ta. Habaka proper leadership kat kom ka tien jong oblay kam shim ter kam shu benta baro nilai syia awan ra ikini ki leadership klem da puli ba ya ka tien ka jong oblay kini ki baro ki jawa kini ki smi haba ki briu ki bawan ki jingeseng ki treat ya ka balang kumbakimon kat kumbaki ko kiwan haba ki sotenan ki pep haba ki sotenan kaju kaja kini kisni haba ki palang ki jami ki bun satang ki entertainments kam dan show ka reverence yaw blai bun ki ritual dan show ka tien ka jong blai kam na ka jing iet yo kres kam dan ka jing iet ka tien ka jong try and reform the church ka jong and remove ya ka way pakaway ka practices ka pampen borom iyo wanam klet ya kata para pangai wanam klet ya kata para pangai show ngan poin ka point ka bala aku aman ra ikani ka implication ikani ka judgment. Whenever God's glory is replaced by human convenience, sabai ka buram mencoba replace ka convenience yang gibriu, ka jing money ka basisha kandono. Whenever God's glory is replaced by human convenience, true worship is corrupted. Mengin yopat ka true worship, kadai ka palang makiman paipat siya ka tien ka jongoblay. Kadai mata kadau Chris utrai jong kepalang ukhat iki briu ki jong uban kalabamut ban restur pat iki jing mani ke jing syekri ke badai haki balang ke jing iki jing syekri ke juga kum ka tien ka bekhut ka jong u ni wala kata ke ik baca haga ke bentah haga jaga bakin kelak ka pamut haga jaga bakin kelak ka pamut kila kumno ki kwa ban peniap ban yau kres ki kwa ban peniap ban yau kres ka poin ka balai ka dekon ka bakat pra ki nong tho ba ki rang ba do ti ki de snyo yu kata ba ki lewat dong kum no ba kin peniap no yu da do ka po do jisu kini ki ling do ba ki rang ba do kini ki runiap ki long dei maki ki long against you kres against ka tien ju against ka jinsa hadu kini ki ski de ki ju ki brio ala kim la ban khang yi pi ki kwa ban peniap ya pi ki kwa ban peniap ya pi aga jing sisa ka e ka bo jisu kren ka e ka bo jisu le kalong ka bade ano la kren ni ka jing sisa jong ka temple bau kren ni ka kam baman ka bakila le aga jaga bakin kala ka bamot pen ban para bangai kila bitar yu bakila kwa ban peniap iyo. Dahil ni ko ban ong if a sinful heart often resist correction ka dono ka paman borobor ka kentaj ya ka jing penpai ya ka jing sneng ya ka jing peni ka jing pensai na ka ktien ka jong oblai Bible ko ang ni ong puli biang ka khot ka ba
ขัดพระกินองโทบกิรังบาเลงโดตีกเลียวสเงวยกตาบกิเลียววาดดองกุมลูบันกินเป็นยับโนอีเยวกตากระดีกบากิดีกิรูนิยมกิกว่าเป็นเละยาวตรา Yes, no doubt. Namdan gaching atatin. There are many who love God, who truly desire to worship God. Kim chim kamen bani i. Yake ay kabla le yeng jo try. And in the end, then nada. Yake temple utray la pen jaklia. You try la pen mong. Baka jing bishar ka jong play kalawan. Bau ding dembor bau jisu bishar ki benta ki besyadien. Jika dia kalau nong gak khatway gak dia katakan living illustration ke gaban saja ya ke tempat. Nama bagi don niki sla kim don niki so kumta on sabisha niki. Bagai kebaja less than 40 years ke jing bisha kawan hai ka bagai hima rom kawan hetma ya ke Jerusalem. Ba la pen sakma la pen jot iki la pen sakma iki sekeleng jong ka porte. Kai ke jing kai hang ni ke jing bisha kawan naga benta gitu kiba pervert ya ka badai ka jang play ka jing bishar kawan to those who pervert the things of God badai hang ni ka u khot yagi bangen kalabamot bangen restore pat ya ka jing money ya ka gathering ka jongi ka kum ka tin ka jong u play not human convenience, not human convenience. Masih sian maka jing bishar play kan wan kelawan dan mano bala bankang. Ege baca haga cakap ka makin kelab mot. Kila berngem ban bagi dak kuat ban peniap. Iyo. Kata ka dika perthai, kata ka dika niam, kata ka dika beri ki besyu ni ka tien ka jong blai ngalai syam, haga jingim ka jong haga cakap bagi ino ya kalenti ka bamdei. Kini ino ya jingi hikai ka bamdei, ka ban peniap ni ki mensing ki bakola pada ka palang. Naga benda ke reputations ke joki. Kila ngut ya ke jing shisha. Kila ngut ya ke jing shisha. Om tak kata. Kila lu keleng ke perthai. Ban pen thok bria ya ki brio ki piang ha ke jing shisha. Tamam. Nanong ini ka kuwi. Utrai ya deng ki dik peniak syarak. Uyoi. Pada marga ni kecing berngam kecungki utrai lebih no na kani kecaka ha ka dekot ka bakat kan ka dekot ka bakat prana mar kala shifting yu bendai pat ba baro ula kendet thread na kecing kai jo ti jadmit ula leit no shabar kasno lebih no na kani kecaka kini gibri kamborom iya kibriu ban ni kapaborom iya oblay. Ada yang merakadau kibriu kapaborom iya oblay ban borom iya oblay. Kena melak ban pendep ya ke kabotrai. Wong iki bakit pendep. Ben ban kit im dak kongpong. Kin pendep ya ke jingkwa jong ban. Man ba ki pendep ya ka convenience lagi beliau ya ka true worship pan sakorop nah but day hang ni bagi palang je korop namar bagi nau syarai ki nang palang ki prefer ya ka convenience lagi beliau ban ya ka yang haktin ka jong utra para bangi bi jonga hadong ipet ya ka public opinion ya ka public approval ini ya kata ka approval ka jong Jesus Christ. Are we committed to Christ? Ni saka ketin jong u ning ilong committed saka ai ka bagi beri perkhat barki ong. Kani kalong kepadang kam hado kata-kata. Namar bagi prefer ya ki brio ki kampurom ya ka public opinion ban ka bakala mo wan saka Indonesia. Bagi da perngem ya utrai kita kawan peniap yu utrai lebih no na kani ke jaka. Ka ai ka jing ka yang ni Jesus will not remain in a corrupted city. Utrai unum sa ha ka city ka belong korup. Ha ka jing syakri ka belong korup. Ka bam tre ken panwan pai syaka ketien ka jong. Baka jing ken taj borobor ka ketien ka jong utrai. Kan wan lam borobor ka jing bisar ka jong. Udang khot yang i bangin kala kapam. Udang khot yang i bangin kala kapam.
Wanam klet ia ketika shisha para bangit. Ka opposition Shaukuris but Sikaktian Janguk often arises when truth challenges human ideas. Habaka Jingsha ka challenge ka idea ka jong brio, ka opinion jong brio, ya ka approval ka jong brio. Habaka tu ka challenge kam ta ang fi opposition kanja kan mi. Persya kita barok kan kibayan nakam tau Chris pat katin ka jong. In conclusion, kapanang biang ifi ka selling and buying kamde ka problem kade ka doonod. Kila abundant ya ka true worship. Mo Chris u confront ya ka false worship. Un confront ya ki balang ya jungi, un confront ya ki jing syakri ka jungi, ki bam tre badan dia sa ka revelation jong ka ktien ka jong oplay. William Temple who define worship wong komne. Worship na kaliang William Temple wong komne. To quicken the conscience by the holiness of God. Ban pen ki ya ka jing ite plem ka jong ita ka jing khoi ka jong oplay. To fill the mind with the truth of God. Man pen dap ya ka jing mot jong ita ka ktien ka jong oplay. To purge the imaginations by the beauty of God. Ban pen khoi ya kita ka jing mot ka jing perkhat jong ita ka jing pabri ka jong oplay. Nanta to open the heart to the love of God. But please ki dono ka jong isya kata ka jing it ya oplay. To devote the will to the purpose of God. Pan aitilot ila ka mon ka jong isya ka jing tmu ka jong oblay. Siwa makan penkot. Ang buo ka jing kalay. What does Christ see when he look at the temple of your heart, of your church? Kaya ka bu Christ, yung iya bu pet, yung ka temple, yung ka donot jong pi. But yung ka balang ka jong pi. Hato kade kajing mani ke basisa ni kade kajing mani ke bakalapat ke bathala to ngin perkat